Gai ku play fi sa jisen da ka kertenga ba thiang tam ga jong trai jisu blain kur khui fi ne ga por paralok sai sen pat da ga ne ga tien ga jong play kai ga bang dan ban ong fi ne ga por ga de ga ne ai ba ga tien jong play ga fi snap kan kur khui fi bala da fi sham ba ka long ga jing kur khu ne sngo ga mangan ong fi ya sami ki we ya share ki we ro kna ba ki we ri ki yo jing kur khu nga juai ong ita kaktian ka chingduai jangi ka dei baha ba fi pet ti ki jingi kai ne ke channel ka bangi krane kaktian jong blai ka dei ba finio ai ga nong rim kaktian jong blai ki jingi kai ki ba byang tho na kaktian ka jong trai ti aga ne ga khlemat ka ba mentar o ga ne ga por ga ba mentar ngan kran byang sa chi se ne ke jing kran ki ba dei shapang ki sngi ki ba khat do haga ne ga tayo ga ba da ke kran ye fi to ga jing kran bong komunong tu Bakran ni ke Jingwan jong Trai ko munong tu. La fi pe ye ke tu ngong ye fi ngong ngapen kan ma fi ke ibo Trai ji wong ang nabah ka por ba fi mot wa du kho no prio. Ko ye ke tien ga bang ngakran bai fi ngong ang wat shakri u Trai da ka no ko no ka ba ban pen khi ye fi ye ka jing sngo jong fi. Ang lada ga ja ka no perthai wat ai ba kata kan chupen khi fi tang shifang por ban sngo ko ba trial a janwan ha ki we giktian ki ba bon ki perkhat kum ta bang ngan shakri no ai utrai ngan le bha ga ba shakri utrai ngo ba banang ba trial a janwan ha ke ne ga tayo ga ba manta na mar ga kran tu ga jinkran ga dei shwa ja ga jinkhnyu jumai ga ba ja ha tor ki ai ne gisngi ngong ifi ko ikaktian ngong na ko ikaktian ha ko ga jinkran ka bala dap ang la daw jumau khnyu ano no ga jaka la daya be gi spa de gi hajar ang wat ai ba kata kan chupan long ifi ba fin sngosh ba fide ban shakri utrai ba fide ban le ba ban shakri utrai ban prakhat ba utrai la janwan ha yu jumau khnyu ano no ga jingja kan ja ba kata kan pendep e ga jing ong jang iktian jang ble ba utrai la janwan Reka bangadon mga fingong ai fin shakri utra dai bi sau thoi ga nong rem na ga tien ga jang play agi ne ga tayo ko mga long fi ga jaga jing khnyu jumai hatorki bat kat kum bakalong hadu ga ne ga por ba le ga ne ga recording men ta ga sngi ga dai ba ga jing yap ju kibrio ka la palat ya ga khan nyo hajar kat kum kila pathai ku war ki bang yoi let's see kala banang kio ga ka ba ni fin ga por para la kani baro ka pan pau ya ga ba ka ktien jong blai ka ba kisi ba khado ga kan ga jing khnyu jumai shibun gi jaka ha shiwa jang ga jingwan ga jong trai kade ki dak jung kisi gi ba khado kade ga ba pani ba gidan ha jan jang ga jingwan jong trai ti ta ha ga ne ga por ngi le shi ga ktien jong blai na na sai sin kane ga be de si ba khado ngi ne fai ba ga na ga shiti ga ba ni kong jong Paul si ki Thessaloni ka lang ba sao ga khat khalai du khan nyo ngan kran hagan ga pore ka Jingwan Rongnoh utrai ngasngo ka min sim janga ba ka long ga ba dei ga lang ba don kam hagan ga por ka ba mataban kran ye ga ne wala nga la kran la ka tu ka ne por la kran ban yai pen kan ma ga ne ba hagan min sim janga nga don ka ta ga jingpen sngo po janga ba nga de ban kran be ga ne ban kran ga Jingwan Rongnoh ka jong utrai Tangine faisha ka Bible daga bang puli ni ke jing tho iwe Thessaloni ka lang basaw de khat khalai du khan nyo ka du khat ba khalai ka sangan se puli shi daga banta ka bakko jani ke jing kran janga dengan puli daga du khat ka khat san khan reu khan nyo si sen puli ka Bible kam kune namar ka ni ang e file ka tien utrai ba mangi ki badang ime ki bala pensa hadu ka daga Jingwan utrai da leileng ene mi olai chiwai ki ta ki wala yot hiya Daba utrai hi unwan hiya na badeng daga jingrisa ba daga tien sawaw angal rang ba daga turay uplay ba kita gabi ya ba Chris kinimi parshuwa Anda kumta mangi ki badang imi ki bala pensa on Rongnoh ingi lambat kia kit o ay gabi ni syame utrai ka simjadeng tu kumta ngini long junom lambat utrai Kini kita khat Bible kide ki betu English fangka Jing Rongnoh lane ka Jingwan Rongnoh jong trai ka ba on sawan Rongnoh ele ki jong brio ki bala sales pa ki jong ya ka balang ya ka met ki jong Chris ya ke Kristan ki ba shisha la dang ka krane ki tian
Ngidon kam palat ban sau thu egane gini sige bakhat do. Ngasham dan shibon ki bakam le lade baki de ki Kristan. Dan shibon ki bam tip ro egane. What like a Bible ka tho. Tingkrain la tho ega Bible egane. Dan shibon ki bam tip egane. Ki Kristan hi ki ba kami ladi bagi ni Kristan rekim tip pat shangani ga Jingwan Rongnoh lane ga Jingwan Rongnoh jong Trai Jisu kaban suggestion kat kum kitab jong kapor kaban suggestion ki babon ki chusau thu malu malaya kata ka Jingwan Arsian hare shabang ka Jingwan Rongnoh jong Trai bon ki babon hi ki Kristan kim song thu kim tip Kawai ka mga don ban ong ni ka por ga de gani lada nga kran tik tay ka ri ka si giant tia changi balay ki babon ki Kristan ki ba kamel de be di Kristan kim tip namar kadi ka ji sha ba ki ji sen ki ba ki le nju hikay gani kim so thu esh fang gani wala ka Bible ka tho kadi ka jing khle ka ba crowd jing ki balang Kristan ban hikay bhai la ki jong ki ba ngat Ta na iba doon kama do kata-kata. Henry ke jinsha ka bakraw ko nila na kim so tuwa gisigi ba do. Kumno pat kin hikay. Habang nga kren kata nga kren ka doon o jang nga baro ba ka doon o jang nga jingi kli kumubriw ba tray ka kam ka jang mo try. Nga nang sisen kisyus ngaw tu malu malay ka jang arsin jang mo try. Kaba o jisa ka san sawan sa isin ang niya protay. Henry kim so tuwa esh pang ka jing Rongnoh. Kabang ngi gijisha kum ki Kristan ngi day ban snow thu bhai ka na ki Kristan gi basisha ki abe kata kis number ki wala le dangilet shaki yeng yap brio lada jaba yap ki balong Kristan dangilet adu lum jing te bani on te iki para lok ki para jor ni ki para bengai ni ki balan ge jing day ki bhai ngi basam Kambon sen kini ki dekat Bible ke bangga puli menta kini ki bala puli helom jingta sure bantep ega map jong tu brio jong tu brio kiba kini ki Kristan na naw nagwi ktien ka wa kham ed ase kini ki dekat Bible bangga puli manga menta kimdai ki dekat bangnya puli tang helom jingta anda haja habadan bakhlan manore mano kidai ki dekat Bible ki bagi ban hikai bha kini ki si jong imenta Namar ka krani ka Jingwan Shaw ka jong Trai Jisu la ka jong Kibrio ban Rongnoh. Ka basusi ka day donru omta makim so thu hapdeng ki balong Kristan na hapdeng jong ki bakam ki long Kristan ngam omta makim so thu ri don ki bam nget bat ki bam tre ban nget. Namar bah ki jinseng juki he ki balang juki omdan ke ji kai ka bukum kata kim nan ju su thoi kata bat kim tre ban ngai jiru tare ba susi para la nga ka bani fine ko porla de fisa ne ke jinkran ja compare finan ka balang ayu re ka bangadan ban ai fi ngam pet shiga tien ka jong play pet shiga tien jong play da ka wai ka tien kan ang be ka babu ka kham kraw shibon bane ginu ki ji hi kai ki bangidan ki balang gi jangi la kata ka ji kai bangidan ki jingi seng jingi ki ba fair ki balang ba fair ki me dai ba ka tien jong play ka ai ka jingmot la ka babu kam ne ka nong rem jangi mata ka da bang ka ni ka Jingwan Rongnoh jong Trai kran kat kum ka tien ka jong play to kani ka tien Jing Rongnoh gawa la khot ega tien farang rapture kawan na kaktin Greek hagaktin Greek lakhar eka harpazo nang tapade hagaktin Latin lakhar eka rapturo de nagane kaktin la penwan shagaktin English rapture kabahakiwe kaktin kani kaktin harpazo la ne rapturo la nagane kaktin Greek ne kaktin Latin ro kabot bala kajinkni kansan kabot kajinkni kansan balak kini kentat. Namar ka Jing Rongnoh ka di kata ka ba o Trai Jisu so man kini kan sana lagi jang Kibrio. Sio ba kan dai ka ya jang Krislam ler. Sio ba kan dai ka sio ba kan on ka ya jang Jing bitar ka jang belayang ni aprofai. To. Ka baning kong ka bangadon banang fini ka por ka dai ni. Fi ka baning kong ka Jing Rongnoh ka dai ka ba kat kong ka Bible.
Lana hakimi kitian lada penang kam lega kitian freng ga jingrong no kadai ga balang bible kadai ga balang biblical kadai ga bakat kum ga bible kidon ki nuksan ga kitian ga jong oblay ki ba ka jingrong no ka ja ga bible ka beningkong people ya u enak hagalan ga basan jaga kitab Genesis hagat kat ka ba arbu sa ga kitian joblay ka shimla shem shu di shimla dan shu nawa oblay ula shimna yo da fi pule to Genesis san arbu sa ko das pang no sbang enak mishimla shem shu yo enak nawa oblay ula shimna yo ula romno yo nang tangi pulish fang Elijah hagalan ga ba ar jaga kitab jaki Syiem ga ba ar ga dekhat ga ba katway hang to dang gitu kitian ga u Elijah ula lekio hake eryong shabnang kat ba udang ya baru Elisha kawan ki kaliding baru Elijah ula kio hake eryong shabnang la romno aki wikitian Trai jeni ka kitab jagi kam ki apostle kan nang kom ning kong gar ka ba khandai ka tien jo oble kom no fi puli don ki tien to kom kom ne u gababu kom la shim no yu she jrong gababu kom la shim no yu she jrong ula priang bat kim yo isho yo hakim ki tien la rom no yo trai jeni Lesing ang sagaway filap aga kitab jingpan pao kalong ba katway kadkhot kalong ba katway kay thu ekata kadkhot ka ba khatar kay thu yingi kumno ba anda kitu ki arwat kinong fla kanile ke de ban saja hadin jung jingrong no alasha hadin jung jingrong no ay ka balang hadin kan ga jingrong no ka bangi pule mentana ke tesoloni kan saja haki por dengan jinsi caca Krislam le. Apa ki amur ki nong flaba u play un say ke tu por kin shapan yap hiau Krislam le. Aktian job le kong on anong ba Jerusalem ki met yap jungki lais ni shiten. Ba aktian job le kong anda u mensim jung jing imon 100 lais ni shiten. Kin yang halaki kita. Ba aktian job le kong kasur kan sawana ba kong tuan kieu shane. Tuan kieu shane come up here. Tuan kieu shane. Ba aktian job le kong te ki la kieu shabdang haulo. La rom no eki. Mata ka daw kam de ka ba phla la rekra ne ka jingrong no na war ki don ha ka Bible. Figo don ha ka Bible. Andai ka ba don ba ang ifini ka por ka jingrong no ka ban suggestion ka ba on sa rom no e ka balang ye ki Kristan ki bisisa ka de ka ba kraw ado kata-kata. Na mar kam de ka ba rong tang ya ko la kum ba jayo enok tang marwe yo Elijah tang mare utrai jing yu ki marwe. Dai ka ba onrong ya ka balan ya ka met ka jong Jesus Christ ka ba ki million ki brio kin ja hagaju ka kalema namar kata ngok apa ne fini ka por para lo ka jingrom no ka jong Jesus Christ ka balan ka dai ka jingwan ka ba Jesus Christ ko mga kran ne ka tayo ka ba Jesus Christ wan kumunong tu hagapor bampoy perkhat Bat kibri ki ja kensan na prothai haga juga kalama. Kin ja kensan haga juga kalama. Kan mau ka jingro no abaga jiman arsin ke fair. Ka jiman arsin ga Bible ka ya kran shai ba ga jiman arsin kibri kin yo ibo Jesus Christ wan kin yalan nya ba kin lampa. Hare ga jingro no ka prothai hi kam yo asngau. Ka prothai kam yo asngau. Haga ba kin jado ka prothai kam yo asngau. Hakabakan jaman Syiem kadang kedong ka jingrisa ka ba kraw hadu kata-kata naman mangiru kiba mano manga mafine mano bar kiba kala ka mo kiba priang Jesus Christ ngemi asngau de kini gishkor ba ken jadong ya asngau de gishkor ba ken jaman Syiem kanang ka jingsawa jang turai kanang ka jing porta jong angya hakata klemat on wrong no yangi kanang ka jing porsawa ka ba jam hadu ka jingrisa ba ka jing keman Kaba kaporthay te kami asngaw. Dan shibon giba perkhat ba ga jingrong noru kaporthay kami asngaw am kaporthay kami asngaw. Kaba kenjado kami asngaw. Reha kaba kenjaman Syiem kada ga jingrisa kaba kraw hadu kata ta. Ha kaba kenjado ha kaporthay ki breu ki ba shaino aporthay kim dan jing asay. Kin satip bakal aja ga jingrong no. Ha ka to ka khilmat hi ngapa banam ha ka to ka minute hi baki Syiem baki ja ki breu no porthay.
Para lok ngau ka bani finipor ka jingrong no kadai ka bakap kum ka Bible. Kam dai setia shabarna ka Bible. Namar kata kadao nganong Syiem keneka bangapule na ka iwe tasalani kadai ka bangide ban kran bahagi ni gising ba khatdo jingmenta. Kam dai setia ka bangini pule ka tang halum jing tep habangile ban tep iki para banget chengi parlo. Kadai bangide ban hikai ba hagi di si bangin pen kre namar ka jingman jong Trai. To kabaar ken mau ya ganega jingrong no lane ya ganega Jingwan Rongnoh jong Trai jengi hi u Jesus Christ Ukraine ya kata Ukraine dalaga jong shentur ngan pulia tang ngan pulia kawai ga jing tho na ga tien jong oblai ha Lukas kalang ga shipau kalang ga khat nyong bo no Lukas kalang ba khat nyong ga khat life un rio Trai jengi Ukraine ya kane tangan pulia skap ha ga babul ne Ngong ifi bahagata kamit kindan arngot ay kaway gajing tiya. Yawayan shim no at yaway paranino. Nang tapade arngot kikintay kinituliat lem. Yakawayan shim no at yaway paranino. Nang tapade arngot kindan nakalangka yawayan shim no at yaway paranino. Shibon ki Kristan ki puli yagane Lukas khanyaw lapsa lepundu gidikhat. Kim so tho bat kim pay pangsyo kamot ayukane. Kaigane ba Trai jing Ukraine. Trai jing Ukraine ya ka Jingwan Rongnoh ka jungo. Palada armot ki Trai ka lengkha. Kamot hagwi kiktin way lani ka way kidai ki bala klamot ki ba long Kristan ki bala klagam mot shisha. On Rongnoh eki ndai tu ki ba klam mot ki bam dai ki Kristan ki ba klam shakrib lay on eno eki wala ki Trai he ga jo ka jaga Trai lese ga jo ka office ga jo ka kam ka jo ka lengkha ga jo ki jing Trai ki jing kata ki ba fair ki ni si jing imenta. Trai jing Ukraine ya ka jing Rongnoh. Trai jing Ukraine nagane. Tanganam kran buwan ya to na tamangan shipan iya fi ni ka por ba Trai jing Ukraine. Kabalai. Hakanu rukam kanja kani ka jing Rongnoh. Hakanu rukam kanja. But haka juga poro dakamet ka ba kumnong ini her ba ni kandu ya Trai jing. Fi hakanu rukam kanja kani ka jing Rongnoh. Bada kamet ka bakumno ngine herang nina prothai daga met ka bakumno to hagatu ka iwe tazalani ka lang basaw ka bangala puli mene ka tian job lai ka iti kintian ka naba Trai hi unwan hiyar na banang ka jingrong no ka jingrong no kanja ngamo parang they have Trai uwan hiyar na banang naka kat ka jong pa Kadi ka basngot na ba Trai jingi haga por ba on sa sha no ega dimfna habala shim bishar yo ode ki rangba alang do ki farisi ki rangba niam do ko por ga yen jong rangba alang do fiken ma ga por ba ke mi Jesus Christ ki klam le ra direct la ne pe shin jong pilan re ki ra sha yen jong rangba alang do la bishar yo haba ka tien job le ka mo rangba alang do ula klio ba me de shi shau do Chris be de to bala sle jong blai kalau nang ba kat sao jong ka kitab the gospel jong Markus pe ba ka dekat ka ba hindu fu ar ga tien job le gam ni u jisu te ulo ang ngan ang sin Markus kat sao lenong re fu ar u jisu te ulo ang ngalong but finyo iyo kuno breu ba uda shang tika mon jong ka bor but udawan hiar but udawan hakil o benang sa sin ngan pule Jisu tu long ngalong bat finyo iyo kuno breu ba uda shanga gaktiga mon gabor bat ba uda wan hakil o benang hagasngi bala bishari Trai jingi ba orsa shana ya gadifna Ukraine shpanga Jingwan Rongnoh jong ki jangi breu ang ukhon jong breu lan Ukraine leong ang ngade Ukres ngade bala sle jong blay ngan sa shang shagaktiga mon jong bor shagaktiga mon jong blay banga sawan yari kilo opne haki wiki ten ngan ongkum ne namare ka jingrong no okum mangana kran ye hakade ka tayo balada ba ujis ka sa ndan batte be ka por wat ki angal jigab nang kim te reta ok pa janga batte ngan ongkum ne wa ubleu pa on ong ya ujis ka sa wadan hakakti ka mon jong wonong silong ngalapan bu ini kinten kum ne ba ubleu pa on ya ujis ka sa khon jong wonong ko khon jonga kele shauno ikeba sis pa ki jame
Kira shano na barka day ka por ba on pan kunno e ga ya jaga jingai on pan kunno ne ga ya jaga jong o munse bo on pan kunno ne ga ya jaga balan kan sawan ka ya jong krislam le kan sawan ka ya ga ba on te ga jimi tar shla jamo o bleu pa no ko kira shano e ga la suspa ki jam me hallelujah on yang na ka ta ka kat ga tiga mon jaga bo on wan ha kin o e mata da kan ga jin tho jong pol chi ga tislene ko na ba o trai hu non hi na bana they have a utra one here na benang hakil o hamta ken ganja kajing rongno utra he kajing rongno wan setiaru ne perthaiduan tang nang te na sahet nang hashiteng lo hashiteng sunya gwe giktian hakil o benang non shao kajing rongno akaja hagata ko but hakajuru kong ka ega baja parang ne khandau ka ega baja parang ne khandau kabal kong yang ni an pen kala dora ka bashikle mar ka khma on when no anega yakanika met do ajani bangin a hair hagamet ka bagantam Syiem de hang taking ka ja ka jingrong no paralo kana sin ka jingro ka ja de ma ba Jesus Christ yang na ka khat ka jong leyuk pa na ka bashong ka liang ka mon jong leyuk pa 1 kilo bonan shaw yata ki jong brio hang takin par ka ja ka jingrong no to ko mangalo ang ka tien jong ley kong da ka met ka bakum no ni pule ye ni ka jing tho haga shiti ka baneng kong jong Paul sa ki koren ka lang ba khat san ka ka san fu way san fu ar san fu lai dengan pule ka sim pule kan yarap ingi agani ka por bangin san fu ik tien ka jong oblay ka babul ne hakimi ngai tu fi ka jing mayan ngi nam yo athia baro to henry an prin ka la yangi baro shisundon haga ba shikhlip mat ken haga turoi ka ba khadu namar ka turai kan sawa anda kumta ki bayap o grace an pen pat ki bamput badingi an pen kala namar ka dei bada lele ya kani ka boput bakan phongi ka bamput badigani ka bayap bakan phongi ka bam ya daga fis ngap ini ki jing puli ki janga na ka ktien jang oblay kani ka tukar babul kong kani ka boput kani ban phongi ka bamput kani ka bayap kani ban phongi ka bam ya kai kani ka boput kani ka mat do jani ka bala thau na ka daw mat ka boput kabam la ban em kabam dan hok ban ne shigajing imam jukat kabam la ban yo ya ka benang kababu kong kasna ba kado kam la ban ne shig himajol le kam la ban yo ka himajol blai kadi ka ban yap kadi ka ban pot kadi ban kop ya ka bam yap shu kadi ban kop ya ka bam pot shu am ka tien jong blai ka tien jong le hani fi pule ka babu ka haka ba shikal na mat ka khba on ban ka laingi haka singa ba utrai chingi u yar na ka bashang na ka tika man jong khpa bonan shikil opne haka ba angal upar ta ka sir ka ba jama ka turai ka sawa yangi on ban ka lahai shikal mat on wengi ni ka met do chingi on wengi ni ka met protejingi gin kop e ka met ka ba kan Syiem gi yon ngin do ni ka met ka ba Syiem ka ba la krantang kandiat kan no ha ni ka rukom kum utrai jingi anda ulami pat na ka jingta udo ni ka met ka ba kan Syiem baka por barka jaka time and space ka por barka jaka kimla bante ya ka met ka ba kan Syiem de da kata ka met kan on rong na ngi bangine shame utrai ha ka sun benang ang ka tien ka jong oblay kawai ni ki tien ke bangadon ban ai fini ke por ke tien jam ni ka banga pulen ni ke koren kong ngin om yo athia kemau para lo kan ke tien ke bodon kam ne tien bodon kam da fi pule ke kitab jingpal nang ba arpho dekhat bu sau anang ta dekhat ba arpho dekhat bu pra hang tu fin da pule ngano si sen jingpal arpho dekhat bu sau arpoi dekat bopra da fi pule hang to fin la ba gaktian jong oblay kong anda habala brat ya ka dujok e ka jingyap sha ka pung gading kabal gong ka taken ke de jingyap ka ba ka ba mo na ki gaktian anda haba ki breu ki yap nang ni na slapper thai ane ke jingyap jong ka do khot e ka jingyap ko baning kong anda la bishar da oblay la brat sundan sha pung gading khot e ka jingyap ka ba namar ta daw hakiwi ki ktien ka jingyap jun ki breu ki bashakr blai shisha ka babel kam anga jingyap thia fikir ma Lazarus haba utrai ong ye ki sinran ong yang ile ikaseu Lazarus uyot thia hadin uso ong bakin uso tu Lazarus wa ya non sure ndewang Lazarus uyot thia mar ta daw ngane fini ka por ka wei ki ktien ka fin ba pha ki kristan ki bashisha da ki le no ana ne ga jing imbreo kim yap
Hagabakan jaman sim, lada kran hi kat kum gabakan jaman sim. Ki Kristan ki basisha haba ki let no ki khlat no na perthai. Nde ba ki yaw. Ki yot hiya ang tian jong play. Ki Kristan ki basisha. Paralok ki yot hiya kim yaw. Ki yot hiya na sim. Namar kata kadaw. Kaba kaktian job le kong. Kaktian job le kong kinigit khat ki mga puli kong. Namar ngin om yot hiya baro. Bagabal kong ngin om yot hiya baro kamot. Hakimi kiktian. Baro ki Kristan kamde bakin let shabanang dakalunti kabaki let no na nagajimrio kamot ngin yap no na nagajimrio ngin klab no. Namar hagasiya jong ngajinro no. Lahabang ngidang ngidang yang. Hagasiya jong ngajinro no. Ngin let no. Baru try. An pentelat doring isiklamat. Ngin om yot hiya baro kamot. Om baro ngin let shabanang dakalunti kabang ngin klab ngin yap no ne patai. Ay ngoblay ngidai kapateng menri ka bakhat do. Ngidai kapateng menri ka bani e ka jingon ka jong try. Ngim let na ka jing imbrio da kalunti jong ka jing yap na ka jing khat no. Lada jabang ngidang sa ka jingon jong try. Ngin let no abo try wan. Yang matadaw polong ngin am yot hiya baro. Para la kabang adon ban ay fini ka po na mata ka daon ang sisian. Kaniga dega baton ka ba ngin song tho. Ka Jingwan Rongnoh parlo. Kadai na margi Kristan ki basisha. Lada nga kran ki ktin ki basisha ki kham e tama ki basisha. Hagasin jang Jingwan Rongnoh kabagababal kong ki bayab au Chris kimi pat shua kumong tu Thessaloni. Kamau walay mat babaro ki batep ki jing hagilom jing tep Kristan ki nimi pat hagasin jang Jingwan Rongnoh. Kaktian job like ada kran shai kidar kong ki bayab au Chris. Namar ta daw ngayay pinan kami kaktian ban ong ki Kristan ki basisha. Ngiye marigasi jante jingi ban ong tangka jinglong Kristan ngasko kamlong ngan hap banda ban ye kata kaktin ki Kristan ki basisha. Ambaro ki bala tep ilum jing tep Kristan ki nimi pat agasi jong Jingwan Rongnoh. Riki Kristan ki basisha ki bayab au Chris ki nimi pat. Kin like agasi jong Jingwan Rongnoh. Wala kita kitian ki dai ki bakham e riki dai ki basisha. Namar kata kadaw kabaton kami ngi kadai. Fi sabli jingi kai janga fi shash koreka. Payala de fila na pediang sisa u Jesus Christ ga jim jong fi ne fi de fi ne fi shulong niam ne ga jimong Kristan. Kilma paralla da fi klam kalamot fi klam pediang u Jesus Christ. Fi klam em ga jim Kristan ga basisha. Kanega de ga por ka bangidan kam pen pe bela de mangidan hajan jang ga jingwan ga jong Trai. To kabangadon ban ang ye fi ka nega por ka de ga ne. Tongin shakriu Trai. Lada fila pediang u Trai fi la kala ka bomot fi song to ba u Jesus Christ nang ga jim fi. Im ga jim Kristan ga basisha paralok. Shakriu play de ga donot ka jim fi paro. Da shisha gidon hajan ga jim jong Trai. Ujuma barang shuja gini gisi hatorki. Hakimi kiktian. Open pau bangidan hajan jang ga jiman ga jong Trai. Paralok nga kwa pa ni finigapur. Kabak haddo ewai kabangadon ban ang ifine ko por kadai ni sibat shua bangan ban poisata kan mau ka Jingwan Rongnoh kadai ka bakat kung kaktian jang play ki jingja gi mangapun i ifine tim ba kidai ki bada ja shisha kidai gi bang yu i ka dor jang ka Jingwan Rongnoh ang to nang tau Trai jing Ukraine ba haga nur kom kan ja haga haba utra u yang nakata ka basyong nagaktiga mon jang pa wan hang de shiteng sun hang takin kan ja ka Jingwan Rongnoh hallelujah bangingin her dengan penkot aga dega por dengan penkot aga dega por daga populian biang sa sisian ya ka to jing tho ka shiti ka baning kong jong Paul si Thessaloni kelang wasau menenga pulia tangkat khat khasan kan renyo mentangan pulia khat khat lai khat sau kapa peniengi balai Paul utho lande balai Paul batai ya ka jingwan shau jong u Jesus Christ lagi jong gibrio namar ga jakom ne nado ka to por bo absol Paul udan ne ka balang ka baning kong Haringim man ifiban om tip ko para banget sepang kita ki bayot ya bafin om susi kum kita ki way ki bam don jingerman. Namara dengingek bau Jesus Christ la ya bau lami pat kum taru ya kita ki balayot ya how Jesus ublay unwan lam badu. Kanega tukhat angne kapan isyai baki banget ki badan po Thessaloni ya ketuk poro kisno kim don jingshai nama
kalaban lang bahaga to ko por ba kiway kilaban ang kila yap ki bahin sa kila alay ki par bang je phimne kan do sho kumbalong ki bridge ka perthai menta haba jaba dan ka jingyap ki yam pai donot ki yam pai donam namar ki sumo ba ki me kan do sho hoi ngam ong ba kalong po bangin yam ba klar ki bahin jing ngis ngot mang ngiso kan ja kam de ka po bangi jaw ma re ngam ong hado bangin ya pai donot donam la ngite bagi ba shakri la ngite bangi second do ike Sikini ki bangai epo atasal ni kim so thu ekane lakin dang ekando ne kim ekando namata daw pol hani wang ngamman ma finam te ko par bangai spangita gi bala yot hiya ukhlem ang spangi de bala yap upan kan ga tir ga kam kan jam sem ga baganya sen ga david panan kam si jaw kita gi be hiya ga mat ki ba ya ba chris ki ba kalam ma phimdan kam man art tin mar jam ki namar ka babu kam wa so polong ki namar wang do namar ya kaning ingat bahwa Jisu ulayap bahwa lami pat kumtaro kita gibi athiau Jisu ubelay unsa walam badu nang tau sakrane ke Jingwan Rongnoh na barta kada bagi krane kini ki ai nganang sachi sen ngi kran kum ki bro ki badone ga Jingkerman ngi krane ki kum ki bro ki baran ga Jingkerman na maru Jisu Christ hangi udai ga Jingkerman ka basisha marta kada baro ka bangidan ka mantip kada kani bahaka wai gisngi Pat kamslam shuiru. Utranon shala ke jagabe. Ngan ban sa shise ne kaktin ka banga ban ha ka dinga tayo ka bala dia pa ka to jingkira mahita. Wat ai batang ka no ka ba jane pertekan chipun ki efi ban so mau Jisu la jaman bat ka don ka ta Jingwan Rongnoh jong tra dengan isin. Da shisha ka Jingwan Rongnoh ka dei kat kum ka Bible. Da shisha ka Jingwan Rongnoh ka dei ka tho ka tien joble. Da shisha ka Jingwan Rongnoh ka don ki nuksa ko mangala pen evening ka tien joble. Da shisha ka Jingwan Rongnoh utra je Ukraine uda kreneka bat da shisha kan ja. Kadai ka ba oble un pen khlat no ai ki khon jo nakane ka perthai shwa bakan ka ya jo Krislam le shwa bakan ka ya jang jing bitar jo oble. Namar kata daw ngan sisen utrai ngabo panang ka Bible ka kren shai kedar shafang ka Jingwan Rongnoh kat kum ka to ka mga pulifi na kita salani wat artatian wat num perkhat kum no pet shigak tian jo oble pet shigak tian jo oble ka Jingwan Rongnoh ka dega ba shisha bat shandro kan saja kat kum kidak jang ka por ublen kur khuifi ublen kur khuifi Trai be ka jing duai jang ka long baba baro ki ba snap ye ka jingkran ko Trai ka banga kran able be kinam sngaw artatian kinam sngaw dan ka no ka ban sngaw da kumai pat Trai renga duai ba ai ba kin pet shaka tian jame Trai ai ba kin sngaw thu e ka tian jame Trai be e changa ba da ga jugo por na duai able be e changa kin duai ru able me kin yo e ka jing shai ko Trai be cha pat ka ba don kam kabanga don ban duai Trai abakin imru ka jim ka bapen kre kum ki kristan ki basisha bahaka no makano ka siga ba me menwan ban rong na Trai kin yo alai pat me Trai be na jing duai janga ka lamba baro ki ba pe ni ka jing kran janga Trai kin yo abanta ka jingwan ka jang me Trai ngene he ban sham bat me Trai ha ka sim bereng bat ban long junom nan bat me da ka kerte ka jong Jesus Christ na duai amen bat